Ngayon Sngew, bakidon kitu kiba lakongo ya kabanbu daki way pat kiktin. Te hakani kaliang ikwa banong bakini ki alphabet, ong no ya ki kasi alphabet, na ong shu Roman alphabet, ka kasi alphabet, ki kasi script. Te ngakwa banong bakidon kitu kiba tumo banwan ay sa daki way ki dak alphabet ban ki ong hakatagaktin pareng ban debunk yakini ki bala pen itu daki missionary ban debunk ban decolonize penduno ai daki batmai dela ki jing perkat ki laban long ki babha ten re la da ai ka Jaitbynriew jung isir ki way pat ki alphabet ki batmai ki bangidang sedang ban puli ya ka dengan Sngew bakin ra ya ka Jaitbynriew haka Rynsan bangin Ialeh Ludo in sedang ban Ialeh Ludo tenang tang kwa badong ye pi te ladadon mano ki basotanat ban kiim ya kita ki bantau barim laki long ki badai hakajing sautu hala kajong ran katlam bat ki school ki college ban ya pen kiim lakalong ka badai te ka bakham dai pat kalong ai yakine bakindon jingya dai ya ka ban ai hangi ya ka wisdom ya ka intelligence bat kum juro ya ka courage ka jingsnor endai la ka pensa yang i ha ka jinglong ka barim ka bangimla suban lai e te kata te kampha phi ban pensur ka jing suthu jonga ka baha hi bangin te ya kari ka Jaitbynriew ka jongi tengah kwa banong menta hang ni batu ki bana pna ro laki ong bakide da ka wei pat ka trai laki jingkren jamki kala banlong ka badai tere kini ki jinga dei do dei snam kata katip kur tip kha bat kini ki hima ki katning ile ya rap lem ki por ki ba kenja pompadon breu kensan mentangin ong bangile per tingidon hagajing pekai pitrai ki banabar kin pangnod i kata kin kemen ke ka belajar Manipur ki kemen tedadon ka kenja konflik ka kenja ki ong ka inter tribal laning aku ong ka intra tribal konflik di katu kebajiah Manipur ngan ya tuyepi kalajia tena do manswa kitu giba ya la ki kot kubor kidang tip usnam khnai puar kadang don ka jingya peniam hapedeng ki kuki ki bakam ya ka senapati district bakadei ka kuki district tiki thangkul basa marjan patla don ka jingya pom klem mapsu ki temen ya ki samlai ki klong ki kentai amdon ka jingya pam hadola sosial kai tengah arung alakum kentok tahi wei kot ya kata kajingja wei pastor jengka Baptist Church na Mizoram na itu ya nama rukula kamhe mo udeu IAS officer larisan na kakam IAS retrei kumu pastor tu ai kajing kentok ung kabashir kai hanoti East India kalong baki Baptist kiapom para Baptist kide na kaju kabalang de hang de hari jungi no ka ban ya thui pi tang subaklang ya pam para mangite ladanga ngapa mi penar ngadang mod ngadai khasi penar rengaru ngadai tenai na penar te iwan pet bar kisla dengan thui pi te kadang ni ngadang sir ba tengah kwa ban ong pi bangidon ka jing syong sir ngisngo ko bangi klan ong iwan hang ni hamo khan hamo lai ngi sngan yu tane da khen yu pa ma khasi jang tiao don kan no ha ka jing khen jang tadang hapo te khat san lak kimpat kiwi kata namara kidon ski garo tadi kibasa nang ta apa kidai ki bomdai khasi te hapo ka municipal area ngan ya thui pi ngi ki khasi tribri bangiong yang long below 50% dengan itu pi tengah kwa benong la keringi na syatei daka state asam ngi don khatsan lak tada khain padi garo try arpholak tam te la keringi daka asam syatei ki asam ki don lai kror pon arpolak lai spa arpolak ki don ka Bangladesh ki population hang tu hakini ki khendiat snam ki baladam kala kenjo arpo ar kror telada kini ki wan big de pikisia siet malu malayang it layal enton su hang no tengesu he su krau hang no de tenang ta sakini ki nongsun panapo mensuang yon datang kami Mizoram ki badi drugs mentah kami Mizoram kawan balai train nak kami galaya gini kan ialah kelalong ki bandengkong
hakabadi drugs hakadikiat te wana ko do ko por dang bon ki badikiat ngala persang ban kheng ya ka reta jong ka Jaitbynriew jungi kadang long la kumno tong hapo 100% snem namar men jonga ka por bodap lai perusahaan snem ngalik ong rengkat lamba di kurim jong ong sengeno na ka badikiat ong up ngadadak sau pau tang lai pau lai ap no papli wow trot klik ke ying ka sem hanto ba tengah ko apa nong pi kini ki jingele ki badon hapo kin ling rengkat lam bat ka vision ka jamu Thomas Jones kublai sibun